ka sorkar mynta ka aiti ha ki paidbah jong kane ka dong ïa kane ka jingkieng. Ngi plie mynta ïa kane Government of Meghalaya. Ka long shisha ka jingkmen kaba khraw ba na ka bynta ki nongshong shnong jong ka thaiñ Mawkyrwat bad kiwei de ki bynta jong ka South West Khasi Hills District kiba dei ïaid lyngba ka wah Umngi, ha kaba mynta la plie ïa ka jingkieng dewbilat kaba ka jingjrong ka long 75 mitar. Ïa kane ka jingkieng kaba la shna thymmai na ka daw ba ka jingkieng rim ka la tor, la plie da u Symbud Myntri Rangbah uba long ruh u MLA ka Mawkyrwat u Bah Rowell Lyngdoh ryngkat ka jingdon lang u Myntri ka tnat PWD u Bah S Dkhar, ki MDC kiba kynthup ïa u Bah Hadrian Lyngdoh, Bah M Nongrem, u Paiem N Syiemiong, ka Deputy Commissioner jong ka South West Khasi Hills District i Kong R Lyngdoh bad ki heh officer jong ka PWD. Haba ai jingkren na ka liang u kongsan u la pynkynmaw ba ha ki por kiba mynshuwa haba ym pat don surok lymne jingkieng, ki paidbah jong kane ka thaiñ Mawkyrwat ki leit ki wan da ki lieng kynda ne ïaid lyngba ki lum ki wah ban poi sha ki jaka ba ki thmu ban leit, khamtam eh ban leit sha ka Ïew Mawngap. Bad u la ïathuh ruh ba ka dei hadien ba ka ri India ka la ïoh ïa ka jinglaitluid ha kata ka por ba dang bat ka sorkar Assam la tei ïa ka jingkieng nar ba la shu siang da ki dieng ba la neh mynta la palat 50 snem ïa i bad kaba la ai ïa ka jingshakri ïa u paidbah kane ka thaiñ. Kane ka jingkieng namar ba ka la rim palat bunsien ka la ju buh ïa ki nongleit nongwan ha ka jingeh bad jingma. Dei tad ha u jylliew jong u snem 2011 ba la ïoh pisa kumba 7 klur 6 lak tam na ka DoNER ba la ïoh ban tei thymmai ïa kane ka jingkieng dewbilat. U la bynrap ruh da kaba ong ba ka jingplie paidbah ïa kane ka jingkieng ka la pynkmen bad pynsuk shibun ïa u paidbah kane ka thaiñ. Kumta u Bah Rowell u la kyntu ïa ki paidbah ba kin ri bad sumar kyndong ïa kane ka jingai bakhraw jong sorkar na ka bynta ka bha ka miat uba bun balang. Ha kane ka jingïalang la pynshongshit ruh da ka jingput jingtem bad kiwei ki jingrwai ba la ai da ka dkhot jong ka Ïong Lajong Musical and Organisation Mawlongwir na ka Krem Lymet, Latang Group, Wah Kaji bad kiwei kiwei. La don ruh ka jingai burom ïa u kontraktor u Bah R Marngar da u Myntri ka tnat PWD Roads. Lut ka jingsngewnguh ïa ki kti ba don bynta ïa jingkieng Wah Umngi ba pynlong kumne mynta. I Bah Rowell Lyngdoh kumba i nang shu ngin ïoh. Symbud Myntri Rangbah ba peit ruh ïa ki um ki wah. Jingmyntoi u paidbah ban thew stap ki la wanrah. To nang peit to nang thiah district jong ngi ka nang riewspah. I Ma Sniawbhalang Dhar, Minister ka PWD. Katno ngi sngewthuh mat jingkieng thymmai ki la wan plie. Ki kynrem ki lyndan madam DC bad MDC. Ki engineer baroh, babu saheb bad ki mistri. Da ka jingïohi hadien jong ka independence ba ka sorkar ha kata ka por, por ka sorkar Assam ka ïadei ban plie ki surok kylleng kylleng. Bad dei tang hadien ba la plie ka surok nangtei na Mawphlang sha Balat ba la ai ruh ïa kane ka tnat naduh Weiloi shaduh shane. Dei tang ine i surok kiba la trei ha ka por jong ka Assam. Hynrei kiba bun na ki surok kiba dang trei hadien ba ngi la ïoh ïa ka jylla Meghalaya jong ngi. Kane ka jingkieng rim la dang bakla, ka la palat ïa ka 50 snem. Namar la dang im bakla, la shna ïa kane ka jingkieng naduh ki snem 57, 58, 59 kumta. Ngi dei ïa ka ban pynïoh la kumno kumno na ka sorkar India ïa ka jingïarap khnang ba ngin ïoh ban tei ïa kane ka jingkieng. Bad namar kata dei ha u June jong kane ka snem 2011 ba ka sorkar ka la sanction ïa kane ka skim ban tei ïa kane ka jingkieng thymmai kaban lut kumba 7 klur 6 lak tam. Ngi declare ba ngi plie, order ribbon ban plie ïa kane ka jingkieng na ka bynta ki paidbah jong kane ka dong ka thaiñ. Nongman ïa phi.